Kalanong ngebasan kadukhat benkong kadukhatsan. Unaman orang bak perton jong siem Syria. Ulalong ubri ubau kenrat jong nyau burom sibun Namar deidau bau trai ula penlong bagi Syria kin yo jing job. Ulalong uriu slur ubak lain bor henry upang yang tholi. Kalaja bahaba ki Syria kila lej kurup kendin. Kiliyo rong koidi kawai kasamla kena nari Israel. Mat kalalong kasyakri ka tengau naman. Kala ong hawalau kenrat. Ladau kenrat jonga unlej pen iya ladi haunungi thulupa bahasa Maria. Uniun pen ko yu klempem na kajingpang yang tholi. Kumtau naman ulale yathu yu kenrat jongu. Kawai kasamla kaba nari Israel kala yathu yang kumta usim Syria ulaong kimenta ngan pa chiti shaw usim Israel kumta ulalej bolara pat kisipeu talen karupa siajar shekel kaksiar bat siporiam ki jankum teulara ru ya kasiti shaw usim Israel kabatho kumni haba kani kasiti kala poi shapi totep badai manga balapha shapi yu naman usakri jonga pindupan ko yu na kajingpang yang tholi abau sim Israel lo pule kasiti ulakat yalaki jan uong artan hatu ngadai blai man peniap man peniem boneu briu phak tien syanga hana ban pen ko yu briu bopang yang tholi hada perkhan pej kumno wat dong bani kaja ban nga habau Elisha briu jong blai ulayo sngew bus Israel ulakat yalaki jan ula phak tien shaw siem uong Malaysia pikat yalaki jan pa unwan syanga menta undut tep bedan unong itu ulpa Israel kumtau naman lawan bat laki kulai bat kikali bat ula sange akmat kajingkang kayeng Elisha ula pa itu dau briu kilit sum hawa Jordan new sin mat kado jong pi kan sabiang mat pin sakoi artan henry naman lalai no da kajing bitaru ong hapen ngalanang perkhat baun wani kendo nga bon yang man karpat i kerteng utrai ble jong u ban baun kawe ela ka keti halor kajaka ban pen ko yu bopang yang tholi hato khamla ka abana bat ka parpe kiwa Damaskus bat ya kiwa Israel baro omla bangalit sum haki banduk khoj kum tau lalik phai da ka jing ingkhong henry kisakri jong u kilawan hajan bat kiong ko khpa jungi ladau nungi thulu pau la hukum ye phi banle ka ka bakrau hatu phinom tre banle e kata kanoli lei habau ong hapi to sum bat phin sakhoj kum tau lalik hiar bolap pengam yala deh nyau sien haka Jordan kat kum kaktian ubriu jong ublai tekasni do jong u kalalong biang kum kajong uklung bat ulakhoj par hadin katau lalik phai bat lakakan hun jong u baro shaw briu jong ublai pendau la poi ulayang hakmat jong u ulaong mentang atep ba omdan blai hak partai baro henry tangha Israel kaktian jong utrai kasam basapo ar kamen sim jonga kasliang yo ublai ba im lano ngan yo rung mat ngan pau khmat hakmat ka khmat ublai kum kaskei ka batrang ye ki wa doj batuj kum ta kamen sim jonga ka thrang yami ko blai jonga kamen sim jonga kasliang yo ublai ba im lano ngan yo rung bat ngan pau hakmat ka khmat ublai kamen sim jonga kasliang yo ublai ba im lano ngan yo rung bat ngan pau hakmat ka khmat ublai kamen sim jonga kasliang yo ublai ba im lano ngan yo rung bat ngan pau khmat ka khmat ublai atopa ekajing shai bat kajing shisha jongmi kin ptien yanga kin yalam nga showlum bakhu jongmi sha kajaka ha kaba me shong kamen sim jonga kasliang yo ublai ba im lano ngan yo rung bat ngan pau khmat
ka khmat ublei ti kom cha ngan le chaka duan ublei show blei ka jing sngo ba bat ka jing kemen jonga yami ngan ai ngu ha ka dui tara ko blei jonga kamen sim jonga ka sliang ya ublei ba im lanu ngan yo rung ban ngan pau ka khmat ublei ka jing plin ang gospel ba khoi kat kom Lukas kalau nong apa sahut khat arpu sahut upalai pho Jisu la le cha Nazaret bul akran hagi paiba ha ka sinagog shisha nga ong happy om don nunang ithulupa ubayo burom hasnong lajong Henry ha ka jing shisha nga ong happy adon shibun kirukan thai ha Israel ha ka poru Elijah man bala penrang ya ka beneng hadu laisnem Henry benai baladon kanem sniu ka bajur ka leng kari ban yo Elijah shampa shakaway na ki Henry lapha tang jas tarapen hasidon shakaway ka briu ka basa riu kan thai baladon bon ba ki basanya lengkot ha Israel ha ka po jung ni nong ithulapa Elisha ban wat yo way na ki sham lapan khoj lai chang yo naman unong Syria haba kilo isngawi kani bro kila don ha kasiniko kila dap daga jing bitar kila yang jod bat kila shop yu shabar ka shnong bat kila yalam yu shakliya rulum hau bala tay ya ka shnong jomki khnang ba kinyo ban khnyat yu syariat Henry upat da ka bayat napdeng jomki ulalik la kalenti ka gospel jong try